kubor kebangan sambat pimenta kadai pang kasngi bat kapor kajing thok kabakuat kay thu hangi ba ublay upen pau ya kajing thmu kajong ha kinong thu lupa jong khnang ban maham ya ki breu badi ki jaj ban reu shua kajing pendap yaki hapo Amos kalnong kebalai kedekot kebahnyau ke ongkum ne. Shisha utrai ublai omle ai klam dapan pau yala ke jingtmu hala ki syakri kinong yathu lupa. Shua ba utrai le jengok da ke jing bisa. Ha kanu ke pateng benreu ublai udapa ya ki jing maham. Ya ki jing maham ki babiang ban perla ya ubangat ban lat na kata kejing bitar ke bansawan. Bat ban penram ya kitu ki bom syem lakok ngo. Ya kejing maham kejong ublay. Kani kalong kumta shwa kejing shlay ha kapor jong unoa. Ha Hebru kalonong kabakhatway kadakot kabahnyau kaktian ublay kaong da kejingat unoa habala maham ya udau ublay syapang kita ki bompat syem layoi habala pen ki ya da ka jingting rublay ula thau ya ka yingling ban pen ya ka ying jong da ka ba ula penram ya ka perthai bat ula jialong unong ya pateng ya kata ka hok ka ba kat ba kum ka jingat bat nang ta ha ka por ka ba kham haden khandiap haba ki jaj ben reu ki langam jeleu ha ka jingmani blai thau bat ha ki kamruna bat ki jing sneu balai phau jaj lai phau rukam larai ya ka jing penjat ya ka snong Sodom utrai ula ongkum no ngan bu'ri nau Abraham ya ka bang ngan sale nabau Abraham shisha manlong ka jaj ben reu ka bakrau bat ka badonbor bat hau an kerku ya ki jaj ben reu baro jong ka perthai Genesis lenong ka bakat pra dekot ka bakat nyau hadu ka bakat pra bat hagani ka por la airu ka jing tip ka badai por ya ulat bat ulat udan hapok ka snong Sodom dainam bat omdon uweiru ha kani ka snong ka bapop ubalayap klam ka jing maham ka babiang por kapau syai ha ki jing thok ba ulat ula maham ya ki breu bat da ka ba uya kran bat ki hadu katno ula sngo pang mensem bat ula sngo khia mensem haba uya i kata ka jing long ka bajak lia jong ki baman na ka snong Sodom ka Bible ka ong ba ublai ula keni kan thatno ya ulat bahok ya ubala pensngau satyano da kata ka jinglong kerej jong kita ki boman nomor uta ubahok ha ka bayo bat ha ka bayo sngau haba usyong sa ha pedeng jong ki manla ka sngi uju pen kordet yala ka mensem bahok da ki jingle babeng hukum jong ki kani ka kentien ka ba PE ka Bible khasi ka baong ula pensngau satyano kani ka kentien hagaktin pareng ki ong vex bat nang tai ya kani ka kentien ru ka balaong hapo kendiat laong kumno manla ka sngi uju pen kordet yala ka mensem katu ka kentien ru kadai ka ju ka pareng la pendon kam da kani ka kentien vex ka bomod ba ula sngo pang bat sngo khia mensem habau pet ya ka jingle baman ka jongki ula that ula nya habau pet umla sya ban pet bat haba ulama ham yaki persha kurim jong kidang mut penban bo ya kran kai ha Genesis kalonong ka bakhat khandai ka dekhot ka bakhat sau ka ongkum ne ulot namar kata ula let shabar bat ula kran halaki persha kurim ki bala shong kurim bat ki khun kan thei jong bat ula ong to phin khejai to da wanno na kani ka jaka na ba utrai unsa penduk no thiau ya kani ka nong ba henrai hakmat la ki persa kurem ula imat long kum uba keren biria kumbang laong e phimne kidang mut bau keren ka ya ki
Bat tang ya ki persa ku rem baulot ulayok ban maham. Ka Bible ko angkum ne ba ki breu jong kata ka nong ba ki breu jong ka snong Sodom kan ki le kerkut saudong yang kata ka yeng bat ki samla bat ki tenman upat lang barok kan na ka jaka barok. Genesis kat kandai ka dekot ka basau. Ulat ulayok ban maham ki breu barok ki badan ha ka snong Sodom. Bat ula kerpat ki ulaya sat bat ki bakin sangat nok na kita ki jingboman na kita ki pop ki baki ki le henry ke ai ka jubab ka baki ai halor ka jingmaham bat ka jingkhot isnai ka bak khadu jong ublai philaban mudur ke ai kata ka respon jong ki ya kani ka jingmaham ka jong ublai ka bas ngausi kalong kila kenok yo lot ba ulong unong bisar nangta hadien bon snam shwa ban penjat ya ke Jerusalem haus nam henyau pau idi ublai ulapha yau nong mi khmat ban penkre ya ka lenti ba jong trai dei nam itu ki bom shimla pedang yau kres ki asha kan tatna bat haba u Jesu umaham ki jiu chapang ka jing penjat ya ka nong ba Jerusalem bat ya ka temple jong ki ula ong kumne naba ki sngi kin jia hapa ba ki nongshun jong pha kin yati kharai saudong ya pha bat kin ya ker tawyar ya pha bat kin ya satkut ya pha barok saudong bat kin ya penkelon ya pha bat ya ki khun jong pha hapo jong pha bat kin ya ino hapa ya umau halor umau naba pham shem la ithu ya ka ayom ka jingwan jingo ya pha ya kani ka jinga thulupa utrai Jesus Christ lo maham ha ka por jong ka pateng benreu ka bakan tat ye udena henrai ya kani ka jinga thulupa pada la pendap hadin kumba sau pausnam hadin ka jing sha sa nar phana ya u Jesus Christ uyap pausnam lai pau wai edi bat kani ka jing penjot de ka Jerusalem kadai ha nyau pau edi henrai khanang ba ki Kristen ha Judea kin lat na kani ka jing penjot kaba lajan jongka layathu aki ba anda kin yoi ya ka Jerusalem bala ker tawyar yaka da ki pachapom lani ki sipai lani kum bala tho hamat hayas ba kata ka jing ijli ba pendu bala ong sapang jongka do Daniel unong ya thulupa kada yang ha ka jaka ba khut kidai ban le ayu kidai ban ya phet yap no shakilum ka Bible ko ong ki Kristen baning kong kilalat nyam nagani ka jing penjat ada pin pule ha history pin sham ba ki Kristen baning kong kila ko ngu ya kani ka jing snang ka jing kentu jong Jesus Christ bat kila lat em da ka basuk sha ka wai ka snong ka bakertang kapela kum kani kani kalong ka jing phla jong ka jing tho bala persat mensim na ka ktien jong ublai ha ka bai dai shphang ki rukum le jong ublai ya ki breu jong u ha ki por ki bala letnyo ha ka bai dai bat ka lawai ka ba ngi ngin sa sakhi ya ka jing penkut ka ba kraw jong ki jing thulupa baro ublai un le hi kumju un pha yaki nong mi khmat jong u ban maham yaki breu ni pediang ya ka Bible kum ka jing pen pau na benang dainam ya ka bau blai ula pen pau ha ka kitab jong u wat ai ba unu ubreu un khot ya ka jing mayan lani ka jing burik hadiu Deuteronomy kalanong ka ba arp khandai ka khot ka ba arp khandai ka Bible ka ong kita ki ai ru ki bare ki dei ki jong utrai uba ublai jongi henry kita ki ai ru ya ki bala penpau ki dei ki jong ni bat ki jong ki khun jong ni hala karta bangin yo le ya ki ktien jong kane ka hukum baro lada ki jing tho ba khut kimbu kerpang ya ka no ka por na ka benta ka jing mi pau ka ba arsen jong ukres te ki breu ki dei ban ino si sendon ya ka jing wa ya ki jing pen shisha ya ka jing wan shan jong u henry lada
kajing itu lupa. Hakerkom kebaya habha ka kedau shisha ya kapor jong kata kajing jia ka bakrau bat lada kisaki ba kalajan wat haki jingkang. Kata kamut ka subject ban tip syapang kapor jong kajingwan jong Jesus Christ kalong ke badan kam. Kalong ke badan kam. Te kajing kali kaba bun kibreu ki jukuli ha kacimuc perkat wat hakini kisngi kadai gane hatu laknam ban yo jingkaye ai na ka Bible ha ka bai dai bat ka por jong ka jingwan jong Jesus Christ kane kalong ka jingkali ka bakhya ladangin kali syapang lanu jisun wan kalong ka jingkali ka bakhya bat na ka jinglong hi jong ka subject kalong kabadai ban wat benia baha bat ban yo ya ka jubab ka basyai ne piang kumno na bat kumno kres ulale ya ka ni ka subject haba ki senran kila keli kaba kumno kadak ka jingwan jong me bat ka bawai no ka ni ka perthai u Jisu shim la seneng ya ki namar bakila wat benia ya kata kabala thumu ban buri na ki breu baro ukhlam sham la le kumta ukhlam sham la snang ki ukhlam sham la ki balai phikali kum kata ga jingkali balai phikali kum kata ga jingkali am ukhlam sham la kumta ukhlam sham la kumta handrai penban ula jubab yaki ha kerukom ke basyaitam udah penpauru ba kinsadon kidak jong kata ke jingjia bat nang ta uben rap anda pin yo i ya kini ki baro tu tep ba kalajan wat ha ki jingkang ka jing shisha ba utrai ukdau ya kidak jong ke jingwan arsien jong u kalong ka jing pen shisha ka bas kamtam ba ki breu kim dei ban sa ha ka jingdum lane ha ka jingbom tep syapang kata kajing jan jong kata kajing wan kajong Jesus Christ nang taru katkom kajing pen bena jong utrai hi anda kilai i kini kidak ki breu jong u kintep ba kalajan wat ha kajing kang mentang ini keran syapang kapor kabatikna kijing itu lupa kamtam jong Daniel ba jong Yohanes ki kedau syai bha sya kata ka por jong ka jingwan arsen jong Jesus Christ handrai kim shimla ai hangi ya ka por ka bathikna jong kata ka jingjia daina katu katne na ki jingkhan por jong ki jingethu lupa ki poi hadu ka por ka bakut ki wei pat ki jingethu lupa ki penjrong shu shadu ka por ka bajan jong kata ka jingkut hi sya ka jingjia ka ba let's say in saya kerana kawai pat kapor andang ile pule ka subject jong ka jaka kentang ka bangila ban syam ha Daniel kalnong ka ba pra handrai amdon ka wairu na ki jingkhan por jong ka kitab u Daniel lani jong ka kitab jing penpau ka ba poi lani ka ba kot syadu kata ka jing wan arsen ka jong Jesus Christ ya ki jing tho ba khut jong ka testament ka barem bat batmai la ai da ka jing persat mensem jong ublai ka ba mentoy na ka benta ka jingat ka jinghikai ka jing snang bat namta ki jingle ki jong ibaro bat kum juru ki jing khan por na ki jingat lupa jong Daniel bat u Yohanes kilong si benta jong kata ka kten bala persat mensem bat la ai khnang ki ban ya lam ki breu jong ublai ban maham ya ki breu jong ka pateng ban reu ka bakadu ban penkre ya ka jingwan arsien jong Jesus Christ bat habang ila poi ha ka por ha ka ba ki jingethu lupa ki kedau syai kum ka por jong ka jing khmelenti ka por jong ka jing penkre ka por jong ka jing abad ka por jong ka jing syarai ni dai ban sngau ya ka ni ka jing kentu jong Jesus Christ kham tam
hak bay de bat kini ki por jongi Marcos khatlai de khor balai phulai u Jisu ong to sumar to sharai to dwairu naba phimtep lanu kalong kata kasngi u Jisu ong to sumar to sharai to dwairu naba phimtep lanu kalong kata kasngi ya kapor kebatikna jong ke jingwan asien jong Jesus Christ labu ri khnang na ubreu labu ri khnang handai pet kat nu gibreu kidang persang ban yelek persa hini gikten jong Jesus dang persang ban bu tarik dang persang ban ela bon wan hau tau snam ak mawel de men swa por bangadang don hasora apor bangadang sa hostel ngai i ka film 2012 mano bala i ka film 2012 ngadang ret ha gitu ki por hagis nam arjar nyau arjar pra te ngala septing te dainam daina de shishanam daina tamba lakut kata arjar khadar ngadang long reu perthai tamba kam shim lajia nang ta mi skui ki jing kai mi skui ki film mi skui ki jing thu lupa ba ong sawan hagata sngi hau tau snam hagata tarik tamba kita bara kimjia nomor ba laburi khnang ya kani ka sngi ka batikna na ubreu watnum persang banele persa bar wat ngat la dadon manu ban kedau tarik kepi ban bu tarik kepi ban thu ipi ka snam ban thu ipi ka sngi watnum sya syukar ani thu ipi hagto ka benai September ar pulai tarik wat na ki breu ki ba nang ba ban yalap ban pule ka ktien ublai kingop hagto ka jing ya thu lupa jong utu breu bala pen I manah ka video pun kingap but lada pin sngap ya ka Bible study jong ki bat kumnu ki khen ya ki por ki lada ngim pule bhai ka ktin ubleng in ong bat oh ka nete ka de ka jingsha ka bakra ha ki ni ki sni bakhadu bun ki breu ki ong hallelujah amen tangba lapoi ka tu ka sngi katno ka jing pat do no katno ka jing du jing kerman katno ka jing du mensem namar ba kam syam laja pet kumno ka jing kai bakla kala ban kata ya ka jing syam ka jongi bat ka bama kala ban lami ki breu ban du jing ngat samdan ha ka bible try kanum la ban jia kumta ka jia ki don bon ki breu ki bala phai den no sak perthai tang nomor ba ki yu I ba ka bible kalong ka bomla ban shanya takdau hadu katno kalong ka badon kami ngi ban sengu thu ya ka jing shisha katno kalong ka badon kami ngi ban tip ya ka jing shisha u Jesus Christ wang to sumar to sharai to dwairu naba phimtep lanu kalong kata ka sing kumbang laong pi ya kani ka por ka batikna jong ka jingwan Jesus Christ laburi khnang na ubreu hamathayos kanong ka ba arphu saw ka dekhat ka ba lai phun reu henrei shaphang kata ka sngi bat kata ka poru amdon batep lemne ki angel ki beneng henrei tang ukpa jongahi henrei bon ki breu pat haba ki pule ya kani ka dekhat ki bishar karki bat ki ong ba amdon ke eru ka ba phila ban tep shaphang ka por jong ka jingwan arsen jong Jesus Christ unu ba pedang ya kani ka jing so thu ula sha elam bakla ngi persya ya kani ka jing so thu namar kidan ka to kani ki daw ki bang kwa ban pen I phi ka daw ka baning kong ka dai ka ba ngila ban syam ha kani ka lenong Matthias kalnong ka ba arpusau ka dekhat ka ba lai pu ar hadu lai pu lai hadien bau Jesus Christ upen pau shphang ki dak ha ka sngi ba ka sngi kan sadum bad bau benai unum ai ki jingshai bad ba ki klur kin sahab na benang
Hadin pada uai kani ka parsi badu kedau ya kani ka subjek ka basai uang. To nangte ya ka parsi na uding dombor. Haba ka tenat jong u kala kelung bad ka saisla pitep ba ka liur kala jan kumju maphiru haba pinyo i ya kini ki ai baro to tep ba kala long ha ki jingkang. Dan ka jingkang kabadai ban palat ya ka jing shisha balapan i ha kani ka wei ka dekot ka bakar pang ba. Namar ba kani ka parsi jong uding dombor kala ai hangi ya ka jingmut ka basai palat. Dan ka keten ka bala ban keren khamsai ban ya kani ka dekot. Dan ka jing pensisa ka ba kampura ban ya kani. Da kata ka jing tikna baro ka bangi tip ba ka ayom liur kala jan habang yu i ba ki tenat bat ki selang ki sedang ban mi na ki ding ha ka por perem to tip bau kres ulak janwan to tip bau kres ulak dan ha ki jingkang ka jing bam ngat ka baslur tamru kanom la ban kentat ya kini ki keten jong Jesus Christ bad ban pen skam ba anom la ban tip i ruam sapang kata kapor jong ka jingwan arsian jong Jesus Christ nang tas ka wei de ka daw baleng persya ya kata ka jing sungtu banong bangin omla ban tip i ruam sapang kapor jong Jesus ka daw ka baar kadai namar ba utrai ulak pen bena ba kumba kalalong hakisngi jong unoa kum taru ka jingwan jong ukunu breu kan long ublay ulong hau noa umensem jonga unom yale bat ubreu junom namar ba uhi ulong kada la kum taru kisngi jong u kinlong shispa arpausnam Genesis kalanong kabahan reu kadakot kabalay ya kapor jong ka jingslay la ai ha ukupatan men jongi unoa habong ba kisngi jong u kisngi jong ubreu kinong shispa arpausnam kani ka crunch pang ka lap jong ka jing isnai ya ki breu ki ba ema ka po jong unoa uya lap shispa arpausnam nado ba ublay uya thu yu bangan sapen shlai ka perthai da ka shispa arpausnam ublay ulayai sha slam bat ka perthai hagdo ki po handa ki breu hato ki kala ka bamot ki phai sho blai isngap ya kajing maham jong unowa hapo kajing penbet kajing penbiang jong blai unowa ula pen krek ya ka yingling bat ula mahami ki breu umahami ki breu baro da kajingan klem shapting ke ka ba ki breu kin sa ong yu kin sa keno yu kumne kumpai uklam salia ukran ba ya kajing sha bat pitep nan ba unowa haba usa yau prak katuru kadai kajing maham ya ki breu ki bapet ya namar haba usa ya uternam hau prak ban snai ka yingling upen i ka jing ngajong ba ka jing shlai kan sawan bata kadau upen krek kumta kini ki jing ya thulupa ki ba pendapat kini ki dak ki pen benasai ba ka jingwan asin jong Jesus Christ kala don ha ki jingkang hatu piu inam ya kata hatu pi inam haba pisngap ya ki kubor nang ne nang tai haba pi pet ya ki kubor na ka perthai bar haba pi ngau ya ka kubor ya ka jingelap na ki breu jong blai keleng hatu pi inam bau Jesus Christ ula dan hajan wat ha ka jingkang badang tas ka daw ka balai ka ba ni persya halor kata ka jingsung thu ba amdan ke ka ba ngila ban tip phang ka jingwan asin jong Jesus Christ spang ka por jong ka jingwan asin Jesus Christ kadai gane bar nga kwa ip ba pin pensha skor ba hak bai dei bat kane kadaw ka balai yo ba pi kum sung thu bakla te pensha skor khanang ba pinum sung thu bakla kitu kiba kam ba kane ka jingtho ka bangi pulesh phang bau jisu ong ba amdan batep ki angal ru kim tep ki breu ru kim tep handai tang ukpa
ki breu ki bakam ba ketua kedekot ka pensisa ba nginom la bantip ai ruam spang ka por jong ka jingwan Jesus Christ kim tep ba ki pen skam susu ba ngilak bantip ya ka por SAP sukulmar menta menesh pangong ba num don balak bantip ya ka por te menta nu kensan wong lak bantip ya ka por an sabatai pi hakanu korkom ngilak bantip ya ka por bat hakanu korkom nginom lak bantip ya ka por jong ka jingwan arsen jong Jesus Christ haka gospel Marcos ka thok kumni kadai ka juk kedekot ka bangia pule mana tambangan sepule na ka gospel jong Marcos uthok kumni kini kidai ki kiten jong Jesus Henry Shapang kata ka sngi bar kata ka poru dan batip wat ki angel ki bahabenang lemne ukun Henry tang ukpa hangne lapan iru bawat ukun jong ublai unum tip ya ka jingwan arsian igum ba ka ong kumta dena igum ba ka pau kumta lada ka jingtho ka pensisa baki breu kinum tip ai Shapang ka por jong ka jingwan arsian ka pensisaru baki angel kinum tip ai Shapang jong ka bat kan peniru ba ukun jong ublai unum tip ai ruam Shapang jong ka tar hadu dalak jia kata kesni handai kata kau numlak banlong kata kau numlak banlong namar kata kaklemut kumta ukres utep ya kapor jong ka jingwan jong anda unsawan pat ne piong kumnun ne pidang artatien uji sunum tip ya kapor jong ka jingwan jong hatu pi thu yo Jesus Christ hatu pi thu yo hatu pi tep ya ka jinglong jong Jesus Christ utep ladang itep ya ka jinglong jong utep ulayu ilupai ki ke ibaro utep lut ya ke ibaro kumnunum tep ya kata kesni jong ka jingwan jong ki angel bakhut ki baju up saudong ya ka khat ka jong ublai na ka ba ki juyok pedang ya ki kubor banwan ban pha skene ka perthai ban yok pedang ki kubor ban tep Shapang kata ka jingtrai ka bakiru ki dan bentalang ha ka kam jong ka jing penem hat makiru pitrai kinum tep nganget makiru kin tep ya ka por jong kani ka jingjia ka bakut jong ka jing penem kin satep maki lada kim tep mentaru kalak banlong kata nganum persya ya kata tambah kin satep nang ta kumju ru ki breu jong ublai ki ba ap ki ba syarai ki neru kin sas ngothu bat kin satep ya kapor ngakwa ban pule phi na kani ka King James Bible barim na ka version jong kasnam khatnrus pa khatway bat kumjuru na ka William Tyndale Bible jong snam khatsans pa arphun reu kani ka dekhot ka ong kumni Marcos khatlai lai puar ka ong but that day an hour no man make it known but that day an hour no man make it known neither the angels which are in heaven neither the son but the Father Piok kamayu yu hang ne anshu penkala kakasi ka ong kumne henraya kata kesngi badai kata kapor don ba pentep lemne ki angel ki bahabenang lemne ukun henrai tang ukpa pilayok kam ya kajing per tongan pule kendiap na kajing tho jong ni way commentator ukambal uang kumne ukambal umak night upen baya ka kentien tip
la pendon kam hang ni kum ka causative ha ka jingmut Hebrew jong ka conjugation hiphel kata kalong ban pentep ka jubab jong ukres kalong marangkat bat ka jingong ukpa un pentep yaka anda ulas ngau bah henrai shimla ai bor ha ubreu u angel lemni ha ukun ban pentep yaka dai ha kani ka ju ka jing sung thu ba upol upendon kam ya kani ka kenten tip ha ningkong kuren lanong ka baar khot ka baar ngalawan hapi ban pentep ya ka jing plau blai namar ngalakut jing mut ban pentep ai ruam ha pedeng jong pi henrai tang yu kres balasa napna kito gi batep bhai kani ka khot bible nangai pikan mau ba kani ka khot ka ong ba ngalakut jing mut banum tip ai ruam ha pedeng jong pi henrai tang yu kres badia uru balasa napna pi ka jing per ka dei ka kenten tip bat pentep piokam ka dei kenten tip bat pentep kadon ka jing per u Albert Bernays ru haki notes jong u halor ki gospel u ong ki weipat ki laong ba ka verb balapen kelatip kamut teng ban pentip ne ban penpau bat ba kadekot kamut kata kesngi bat kapor dan ba pentip lemni ki angel lemni ukun henrai ukpa kitu iktien kide ki basai dainam ukpa un pentip ya kapor kamut ba udai ukpa uban sa pentip ya kapor lanu uji sunwan angat piasai dei mau ubala ya kapor syapang kejing shlai ha kisni jong noa dei ublai but ni tips kam katu kejing shlai ha kisni jong noa ka yang pliru ya kejing penbenai kejing wan arsian kejong Jesus Christ ha kisni ki bakado nomor Jesus Christ wang kumba kelalong ha kisni jong noa kum tarukan long biang ha ka jingwan jong khunu breu badan dala pendap ya kakam jong kepatan men noa ban maham bat bante ka yingling ublai ulaong hau Genesis nong keba hinyau dekat ke baningkong ka ong teutrai ulaong hau noa mano baong deutrai ubalaong hau noa to kelet mame bat ka ying jong me baro sapo kata ka yingling naba yame ngalayo i ubahok hakmat jonga hakane kapateng benreu deu blai ubala ai u ya kapor ban le rung sakaying ling spang kata kapor jong ka jingshlei deu blai ba thu yo badnang taru hadkhot ka basau ka bible ka ong nabasa hinyau sngi ngan penhap ya uslap halor ka kendau sau phau sngi bat sau phau met bat ngan penduk no nakmat ka kendau ya ki kenja ba em baro kat ba ngalathau ublai wang unowa naba sahinyau sngi ngan sa penhap yo slap kamut ba andala penrung yaki baro haying ling uslap shunla hap ha katu sngi henrai lapen slam sahinyau sngi ban hap utau slap kataru kadai kajing thu jongno manu ba aya kata kajing tep de ublai uba aya u ya kapor te kumju anda kajing ap bat kajing syarai bat kajing tre sitom kaladap bat ba yakiru khoj baro la shon sha bat la khang no ya kajing khang tenda kumta kasur jong ukpa na benang kan sa pentep ya kapor kabatikna jong kajingwan ukun jong o na kabanta kitu kiba it ya kajingwan asin jong Jesus Christ but kibalas nguduk mensim bas nguduk jingkerman namar ba lada kipet ya kapor lada kipet bat lada ki ap
ya ka jingwan u Jisu kisngau gomba umwan syo kisngau ba imat kanum la banja syo lanu imat la se dang slam san kidon ki ktien banai men se mengai phi hapo Ezekiel kalanong ka bakhat ar ka dekhot ka ba ar pu ar hadu ar pusan ki ktien ki ba ong kumne ko khonu breu ka probab ayu kane ka ba phidon hari Israel kadaong ya ki sngi lapen slam bat ka jing ithu pau baro kala duno to yathu haki namar kata kumne uong utrai ublai ngan pendukno ya kani ka probab te kinom pendon kamsyu ya ka kum ka probab ha Israel hendai to ong haki kita kisngi kilajan bat ka kten ka jing ithu pau baro namar kanum longshu kanu ka jing ithu pau thala lane ka jing kran bertong bapen sebu hapo ka jing Israel namar ngang along utrai ngan kran te ya kata ka ktien ka bangan kran an pendap anum pentut syu namar ha kisngi jong phikan ko ka jing baya le persya ngan kran ya ka ktien bat ngan pendap ya ka ong utrai ublai wong ngan kran bat te ya kata ka ktien ka bangan kran an pendap kane ngat kadai Syapang kata kapor ka bau belayon sa penbena bat pentip ya kapor jong ka jingwan arsien jong Jesus Christ ya kasur jong belayon sayo sngau na jrong hapadeng ki jingjia ba syirkai haswa ka jingwan arsien jong Jesus Christ phai bernga po jing pen pau lonong ka bakhat reu ka dekhot ka bakhat nyau kani ka kran syapang ka khlam ka ba nyau ka khlam ka ba khadu kong kumne bat uta ubah nyau ulat hekno ya ka pliang jong u sya ka sun benang te kalawan mi no ka ktien bajam na kata ka temple na kata ka khat kadaong la pendap kan sami ka sur ka bajam ba kat ban yo snau syadu shani sya perthai barit jongi kan sami na ka temple na ka khat jong ublai ka badon ha Jerusalem bathmai menta ha benang ka sur jong ublai kan sami bat kan saong kumno la pen dap bat hadin kata jiayu uwanno ukun bala kamarwai jong ublai bat ha ka khlam ka bahn reu bat ngastnat bahai kanika benta ka ba ngilak ban syam kanika khlam ka bahn reu namar ba bun sen ki breu lade krans phang ka jingwan arsin u Jesus Christ kise jong bet ka jingwan arsin jong Jesus Christ kan sajia shwa jong ki jingjenja hanrai pitep nam hadu ka khlam ka bahn reu u Jesus Christ u khlam patwan kumnung itip ya kata pet hang tu hi hapo jing pen pau khan reu khat san u Jesus Christ wang hakmi ngawan kumunong tu suk uta ubasharai bat ubarino ya laki jankup yo ba uniat lingkhuj bat bakin yo i ya ka jing na ranjong o hadu ka khlam ka bahan reu u Jesus Christ udang ong kumno wang hakmi ngawan kumunong tu kamut umpat wan kadai tat hadu ka khlam ka bahinyau andau kupa ong na benang la pendap dai hadien kata ba ubelai upha kun kelet shauno yaki kun jawa bat pikwanam banlong shibenta bat kita ki breu ki bau jisun sawan shauno pikwanam nganga kwa bat ngakwa banyo sngau ya kasur bau bleun song la pendap mano bakwa banyo sngau kata kasur la pendap nganga kwa Joel kalanong kabalai kadekat kaba khat lai hadu kaba khat riang kong kumne tusu ia karashi naba kajingat kala i ale tuyu naba kajing teliat so kala dap bat kijing diang so kila shlain naba kajing baman jongki kala bun kipajba ha katham kajing penkut
kani ka crunch phang ka por ka bakut artat ki pajba ha ka them ka jing pankut naba ka sngiu trai kala jan ha ka them ka jing pankut ka sngi badu benai ki la dum bat ki klur ki la khang yala ki jing pangshan hatu kini ki klam sham la crunch phang ki dak jong ki por ki bau jis kwesru ukran ka dai phang ga ju nang ta shu pet ka dakhat ka bakhat riu ka bang kwa ban ba ka dakhat bakhat riu ka ong bat utrai un le ayu bat utrai un kerhu naseon utrai un kerhu naseon bat un penmi yala ka ktien na Jerusalem bat ki benang bat ka kendau kin ki lanu ka benang bat ka kendau kan ki ujumai ba ubakrau bompat julajia menu ra ka thai lanu unjia amdai ka khalam ka bahnyau pi ka connection long ba baru try un kerhu naseon bat un penmi yala ka ktien na Jerusalem bat ki benang bat ka kendau kin ki henreu try un long ka jakari yala ki breu bat ka kut bas kam ye ki kon Israel kan ujung sutanat wala ka perthai kan ki kan khnyu bat ki breu kin shapting namar kata ka jing khnyu jumai bakrau henrei ka Bible ka ong ba ki breu jong ublai ki don bat ki syam ya ka jakari namar bau try ulong ka jakari ka jing kli kalong hatu try ulong ka jakari jong a jong pi hatu ngila syam ya ka jakari hau blai nengi syam ya ka jakari ha ka kenhun na ha ka denomination na ha ka balang na ka jakari jong ki khunu blai ka dai hau blai batang ha uhi marwai nang ta ha Jeremiah kalnong ka bar pusan ka dekhot ka balai phau namar kata tu ya thu lupa persya yaki ya kini ki ktien bara bat to ong haki utrai un kerhu najrong bat un penmi yala ka ktien nala ka jaka shong ka bakhuj un kerhu jam persya yala ka jingker un perta kum kita kibayu ya ki sokwan persya ya ki basyong ha ka khandau baro kadau bang sakwa ban kran ya kaniru kadai na kani ka jing kan tu jong kani ka dekhot ong tu ya lap ya kani tu ya thu lupa te kumta ngai thu lupa om bang ayo ki jing thu pau om bang phosneu henre bang spule ba ka ktenu blai kum ba kalong bar ka ktenu blai ka ong ba utrai ha ka wai ka sniun sakarhu un sapan mi ya ka ktien na Jerusalem kebadan habnang ka jing sukhya jong ka jing thu lupa jong isikyal kalong ka basai bah ba ka deish phang ka por kumnung itep ya kata namar ba ha ka dekhot ka ba ar puar laong ba ya kisngi lapen slam bat ka jing thu pau baro lapen du no kran am phang kisngi phang ka por ka kran phang ka por ublai ane thu epi un sapen du no ya kani ka probab da ka ba un sakran dalade ha kani ka rukam ukpa un sapen tip ya ka por bat ka kam ka bom shimla ai ha ki angan lemne ki breu lemne wat hau khun jong u dai ha kata ka rukam bau ukpa un sapen tip ya ka por kani ka dai ka kam ka bau blai u shimti halade ban la berkata ban ya thu ya ka por jong ka jingwan u jisu te menta kadang dai ka por ban ap bat ka por ban syarai bat kadai ka por ban ap yai sha slam hajing pan pau khat sau khat ar ka ong ye kini ki ktien hang ne kadon ka jingai sha jong kita ki riu khut kita ki basumar ya ki hukum jong ublai bada ka jingat u jisu kalong ka badan kam yangi para bangat bandan ya ka jingai sha katba ngidang ap katba ngidang syarai hamarkos kalnong ka bakhat lai utrai ukarpat yangi hamarkos kalnong ka bakhat lai ka dekhot ka ba lai phusan namar kata tu syarai naba phimtep lanu utau trai ka yeng unwan yo haba uwan kendet un syam ya phi badang thia ya ka bang ong
te hapi ngaong habaro tu syarai. Kajingker pat jong Jesus Christ yang ini mentah. Kadba 4 penbenai kapor kadai ban up bat ban syarai. Te kadba ngidang up bat ngidang syarai hatu ngilak ban tip ya kata kapor ya kata kesengi minum patip. Te ha kata karukam nginom lak ban tip ya kesengi. Anam dan menuru ubalak ban tip ya kata kesengi ban itu epi ya kapor mentah. Kapor jong kajingwan Jesus Christ kalajan. Kidak ha kesengi hau benai berkiklor la pendap. Lada pi pule ke history, lada pin pet bah, lada pi la pule ke jing tu lupa. Pin syam bala pendap shisha. Kajing pendum ya kesengi kumbakala jau snam khatnya uspak prapau. Bat kajing hab jong kiklor hau snam khat praspak lai pulai. Kalajia. Bat kai tu ingi bangila ima kesengi ki bakadu. Bat Lukas kalenong kaba arpuai ke dekat kaba lai puar. Lukas kalenong kaba arpuai ke dekat kaba lai puar ke ong kumne. Shisha ngong api kane kapateng benriu kanum letno tatenda an pendap ya ki baro. Kane kapateng benriu kaba kadu kanum letno tatenda an pendap ya ki baro. Kane ka kamsam crunch pangkat pateng benriu ka jong Jisu ha kapor jong namar ha to kapor ya kesengi 4 pendum ya benai 4 pendum bat ki klor ki 4 semlah. Kani ka kran ha kesengi ki bangi em ha ka bangi la sakhi ya kita ba ki la pendap. Ngi em ha kani ka por ka bakadu na ki bakadu Kani ka de ka last generation Hakabangin say i kini ki dak baro, bandang ilay i kini ki dak baro. Laong ba an sa pendap lut par bat hang tau Jisu un sawan. Nga kami lenti na do ka do not baro ba Jisu un wan hakani ka por jong. Nga adu menta nga artatien langan imtenmen na am. Habang apet iki baja kani ka pertai. Ngawang stang lanu Jisu un wan bat kay ka bang kermen kay bang asyong ikiparlok kalong. Asyong kumni ki nakwaya ban kiw im sa benang badu Jisu. Nakwaya ban kiw im sa benang badu Jisu. Handay kamon jong kamon jong. Namar lada ni im na ngiyap. Giday ki jong Jisu badun sawan siyaw yung. Unawaru uklem siya malayalap ya kata kapateng benriw kabanum yomat ya kata ka jingslay Henry uyalap ya kata kapateng benriw ka bakadu shwa ka jingslay Batkum juru ublay kini kisngi ki bakadu un sa penmi ya ki brew ki ban ai ya ka jingmaham ka bakhya sa ka perthai ha ka por ka babyang shwa ka jingwan jong Jesus Christ. Bat kan day hiru kani kapateng benriw ka bakadu kabansa ong ya kini kikten ki bang yok ban pule hapo Isaya kalanong kaba arpusan kadekot kaba kendai hakmi une ulong ublay jongi ngila khmi lenti ya u te un pen im yangi une ulong utrai ngila khmi lenti ya u kibreu kiba don hakapateng benreu kaba khadu kinsa ong ya kini kakten hakawai kesni barkani kan saja ka jingwan arsinu Jisu bat ngin ong hakmi une ulong ublay jongi ngila khmi lenti ya u bat un pen im yanga ya pi an pule biang yak tu ka dekat halukas arpuai lai puar kong shisha ngong api kani kapateng benreu kanum letno tatenda an pendap ya ki ibaro atau pingat shisha nan kani ada pule kani ka dekat to bleu ni rap yang ai pi ban ngat utrai haba Ukraine kini kikten uang sai ka wei de kakten la kumba kampat biang la se ban yalam yang is ka jingat ka baklang nang tau uang sai kini kikten ka benang bat ka khandau kin du no hande kikten jonga kinum du no satya Hamathias kalnong ka ba arpusau ka dekat ka ba sau puar hadu sau pusau ka ong namar kata tu syarai na ba phimtep ha ka noma ka sngi ba uwan utrai jongpi ya ka nete pitep balada utrai yeng
ulatip hakanu kapor ba unwan unong tu undala ap bat unum dala sya ban prat ya ka ying jong u na ba kumta phiru tolong ki bala kloy na ba hakapor ba phimut unwan ukhunu breu kalong ka ba ma hadu kata ladang ngim ap bat syarai jing pen pau lenong ka balai ka dekat ka balai ka ong kumne tu kan mau nomar kata kumno phala pediang bat phalayo sngau bat tu ris khamya bat tu kala ka bamut nomar kata lada pham syarai ngan wan kumunong tu kan te phanom yo tep hakanu kapor ngan wan hapa lada ngim syarai kay kabanjia nginum yo tep ya kata kapor jong ka jingwan jong Jisu bat kani kamut balada ngi syarai ngintip ya kapor angai pio kam ladang ngim syarai nginum tip ya kapor henry ladang ngi syarai ngintip ya kapor kata de jing shisha pikir mau kadon kawai kapor lese ngan sepule kendiat ya kane kabang ngila ban syam hapo Yohanes kalnong kabakharar kadekot kabar punyau kane kade kabadan kambat kadon jing yadai bat kajingwan arsen jong Jesus Christ udwa ya kane kapor menta kamensem jonga kalaki kuslai te ka ngan ong ko pa tu pelat yang na kani kapor henry na kabenta kani ngalawan khnang ha kani kapor de korbar pupra ko pa tu pendon burom yalang ka kerteng anda kumta lawan ka ketien na benang ngala pendon burom te bat ngan pendon burom ya kapat teu tau pajba ubalayang hajan bat ubalayok ngau kilaya ong ba kalalong kabariu uperthat ki wei kilaya ong u angel ukran hau haga to kapor ba ublay ukran hau Jesus Christ nga la pendon burom te bat ngan pendon burom ya kapat pendon burom da ka ba ukran da ka sur lajong hau Jesus Christ katu kadai ka jing pendon burom bat wong kumno ngan pendon burom ya kapat un pendon burom biang ha ka jingwan arsen Jisu da ka baun sa kren biang sa sisen da ka sur jong una benang barun ong kumno la pen dap bat sawan Jesus Christ ki breu ki bomngat ki breu ki bakentat Jisu ha ka por bau blai ukran hau Jisu wong ngala pendon burom bat ngan pendon burom pat yaka kim sngau tho ya kata ka sur jong blai kidang mut bareu perthat kum juru Shwaban wan Jisu ndau blai ukran lapan dap ki breu kinum sngau tho baka de kakten jong blai kidang mut ba reu perthat kinum sngau tho mano ki bas sngau tho dai tang kita ki basyarai bat ki badwai amar kata ka jingken tu ka jong Jesus Christ kalong tu syarai badwai ba phinom yo lat ha ki jingpen syai ti to blem kerku yang ai pi da kini ki kten namta ka buram jong blai amen